wan pyllait da ki nongshunati kiba mynsaw. Ki kpa jong ngi u leh da ka jutang kynmaw. Yn ïaroh ïa U Trai, U Blei u Israel. Naba u la wan jop bad la siewspah ïa la u paid. Ba u smai ïa u Abraham khlem jingshitriem jingman. Ngin ïai shakri ïa u baroh shitai. U nonglam ktien uba tei tam yn khot ïa me ko. Men ïa shuwa ban pret ïa U Trai sha kiba bun. Yn ïaroh ïa U Trai, U Blei u Israel. Naba u la wan jop bad la siewspah ïa la u paid. Bna ïa u paid ka jingpynim jinglait na pdeng jong ki. U sngi la jong ka jingsuk u ïar ban jngoh ïa ki. U wan pynshai ba shong jingdum bad ha syriew jingïap. U wan ïalam ki jait sha ka lynti jingsuk. Yn ïaroh ïa U Trai, U Blei u Israel. Naba u la wan jop bad la siewspah ïa la u paid. Ngin phai biang sha ka sla 665. Ka sla 665. Ha U Blei marwei lyngba U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka long ka burom, ka nam, ka bor bad ka iktiar, mynnor, mynta bad lawei. Ïaroh ïa me ko Blei, pdiang me long Kynrad jong ngi. Ngi kyrkhu ïa me ko Kynrad, u nongthaw ka pyrthei mariang. Ngi long tang ki nongpop kiba donkam ïa ka jingaiei jong me. Pynban me la khot ïa ngi ban tip bad ban shakri ïa me. Ïaroh ïa me, Blei, pdiang me long Kynrad jong ngi. U Khun jong me u la kdew lynti ïa ngi. Katba ngi dang bud ïa ki dienjat jong u, wat shah ba ngin kdat na ka lynti kaba ïalam sha ka jingim. Ngi ïaroh ïa me ko Blei, pdiang me long Kynrad jong ngi. Ngi rakhe ïa ka jingmihpat u Khun jong me mynta ka sngi, ai ba ha ka suk ka saiñ ne ka jynjar suhsat kan ai jingkmen ïa ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Blei, pdiang me long Kynrad jong ngi. A Kynrad, ai ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingduwai bad ka jingïaroh. Ai ba ngin lah ban ainguh ïa me ha man ka por bad ka jaka. Ïaroh ïa me ko Blei, pdiang me long Kynrad jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to lait ïa ngi na ka sniew. Amen. To ngin ïa duwai. To leh sbun ïa ngi ki shakri jong me, ko Kynrad. Bad ha ka jingbha jong me to pynroi ïa ki dohnud jong ngi ïa ki jingaiei jong me. Bad da ka jingshitrhem ha ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, ngi lah ban ïaineh ha kaban bud ïa ki hukum jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te mynta ha kane ka por ngin sa rung sha kane ka jingleh niam kaba khuid ka jong ngi. Te ngin aiti ïa kita ki lait ki let, tam ki duna ki jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ngin long kiba bit ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Number 336. 336. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingïap ba khuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid bynriew baroh ki ïaduwai lang. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki lok ki jor baroh ki ïaduwai lang. Ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u baroh ki riewngeit ki tyrwa jingñiam. Ki tyrwa lang mynta ryngkat bad u. Ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ka ïing ka sem baroh ka ïakmen lang. Ïakmen lang mynta ryngkat bad u. Ainguh lang ïa U Blei ryngkat bad u. Ainguh lang ïa U Blei ryngkat bad u. Lem bad U Kpa, U Khun bad U Mynsiem ngi ainguh. Ngi ainguh lang ïa U Blei ryngkat bad u. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sa duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta i Justin Solampiaw, ba don ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingthait bymjukut bymsiang jong i Lydian Karbani. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Gabriel Dkhar bad Justina Karbani, bad khamtam na ka bynta kyntiew bad shimti khun bad kyrshan ba ka pule ka puthi bad ka jingkoit jingkhiah jong ki. Duwai na ka bynta Quiltina Powain, ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ryngkat bad baroh kine ki jingthmu ngin nang aiti ruh ïa baroh ka jingangnud shimet shimet jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ba U Jisu un jubab ïa ngi ba ngin nang pyndem ïa lade ha khmat U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngin nang kyrpad ïa u ban treikam ha ka met jong ngi, treikam ha ka mynsiem jong ngi, treikam ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka Archdiocese Shillong, katba ki pynlong ïa ka Eucharist Procession mynta ka sngi. Ba baroh ki khun kiba ïaid ryngkat bad u, kiba duwai, kin ïoh ïa ka jingaiei halor jong ki, bad ka diocese baroh kawei kan dap da ka bor jong U Jisu ha ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor katkum ka jingpynshai jong ka ktien kaba ngin sa sngap mynta ka sngi na ka kitab Jingstad bad ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Thessalonika, bad ha ka Gospel jong u Mathaios bakhot ka 21, ban long kiba stad ban shemphang ïa kiei kiei ba maïan kaba U Blei u la buh u la mang na ka bynta jong ngi ha ka jingim jong ngi. U Trai u kmie lynti ba ngin long kiba stad. U Trai u kmie lynti ba ngin sngewthuh ïa kiei kiei baroh kaba u hikai ha ka jingim jong ngi. Bad ngin dup im ïa ka jingim kaba khuid katkum ka jingangnud jong U Jisu, katkum ka jingangnud jong ka balang, katkum ka jingangnud jong ka bneng. Bunsien ha ka jingim jong ngi ngim shym la lah ban im katkum ka jingangnud jong U Blei. Bunsien ngi la beh ïa ka jingangnud lajong bad ngi la ngop ha ki pop. Ngi la pynsngewsih ïa U Blei, ngi la pynsngewsih ïa ki para briew, bad ngi la pyntngit ïa ka mynsiem jong ngi da kaba beh ïa ki rongpong jong ka pyrthei, bad ngi la shi leh shi leh ïa ki pop ha ka jingim jong ngi. To ngin khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem. Ïa ki por baroh ngi la pynsngewsih ïa U Jisu. Ïa ki por baroh ngi la bteng. Ïa ki por baroh ngi la sangeh ban kohnguh ïa U Jisu. Ba un nang pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u, bad ba ngin kyntiew sa shisien ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi sha U Jisu, ba un dup lah ban ktah pynkoit ïa ka mynsiem jong ngi ha kane ka khyllipmat. Sangeh shipor. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi long kiba tlot bor. Ngi long kiba duna ïa ka jingshemphang. Ïarap ïa ngi ban sngewthuh ïa ka jingmut jong me man ka khyllipmat. Pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me na baroh ki pop kiba ngi la leh. Ngi duwai lang, nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 344. 344. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, Blei shajrong, bad ha kane ka jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha, ngi ïaroh ïa me, ngi ïai pynmane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Trai ko Blei shimpneng, ko Pa donbor baroh, ko Khun marwei u Kpa, ko Trai u Jisu Khrist, u Nongpynim U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Tang ma me bakhuid, tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh, tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki jingpynkhreh ïa ki annual exam bapher bapher, ba kin ïoh ka jingaiei ka jong U Trai halor jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba la khlad na pdeng jong ngi, baroh kiba ïeit ba toi jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka Archdiocese Shillong. Ngi duwai na ka bynta ka ri Israel bad Palestine, ba kan don ka jingsuk bad ka jingïeit U Blei hapoh jong ki iwei pa iwei, khamtam eh ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, to sngewsynei ban beh krad ïa kata baroh kaba pynmynsaw ïa ngi. Khnang ba haba ym don jingwit ha ka mynsiem bad ka met, ngin lah ban wad da ka dohnud kaba laitluid ïa kiei kiei kiba dei ki jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule ba nyngkong. Ka jingpule na ka kitab Ka Jingstad. Ka jingstad ka long kaba phyrnai bad kaba mymtlor, bad da kaba suk la ithuh ïa ka da kito kiba ïeit ïa ka, bad la shem ïa ka da kito kiba wad ïa ka. Ka pynkloi ban pynithuh ïalade ha kito kiba angnud ïa ka. Uta uba khih dang step ban wad ïa ka, um don jingeh ban shem, namar un lap ba ka shong ha ki khyrdop jong u. Ban pynneh ïa la ka jingpyrkhat tang ha ka, ka long ka jingsngewthuh kaba pura. Bad uta uba ap mrong ïa ka un lait kloi lan na ka jingkhuslai, namar ba ma ka hi ka shang kylleng ban wad ïa kito kiba bit dor ïa ka. Bad da kaba sbun ka paw ha ki ha ki lynti syngkien jong ki, bad ka ïakynduh ïa ki ha man la ka jingpyrkhat. Kane ka ktien U Trai. Na ka Salm 63, ka nombar 748. Ka nombar 748. U Blei, me long U Blei jong nga, ïa me dohnud ka Trai. Naduh jong nga ïa me ka sliang kum ka khyndew tyngkong. Kumta nga khmih sha bneng kwah khmih burom bad bor jong me. Blei, me long U Blei jong nga, ïa me dohnud ka Trai. Ka mynsiem bad ka jingkmen ka shlei ka jingïaroh. Jingïeit jong me bad jingisynei kan kor ban ïa jingim. Ngan ïai kyrkhu katba dang im, kyntiew kyrteng jong me. Ka mynsiem bad ka jingkmen ka shlei ka jingïaroh. Mynsiem jong nga ka sngew ha me, A Trai, kyrshan ïa nga. Ha la jingthiah, ha jingkhangmih, nga ïai kynmaw ïa me. Hapoh jingkap thapniang jong me, ngan meng ko nongïarap. Mynsiem jong nga ka sngew ha me, A Trai, kyrshan ïa nga. Ka jingpule na ka shithi sha ki Thessalonika. Ngim kwah ba phin ym tip, ko para, shaphang kito kiba la ïohthiah noh, khnang ba phin ym sngewsih kum kiwei pat ki bym don jingkyrmen. Namar ba ngi ngeit ba U Jisu u la ïap bad u la mihpat, bad kumta ruh da U Jisu U Blei un sa wan lam lem bad ïa kito kiba la ïohthiah. Ïa kane ngi ong ha phi da ka ktien jong U Trai, ba ma ngi kiba dang im, ïa kiba yn dang pynsah haduh ka jingwan jong U Trai, ngin ym ïoh leit shuwa ïa kito kiba la ïohthiah. Naba U Trai da lade hi un wan hiar na bneng da ka ktien ka hukum, da ka sur u arkangel, bad da ka jingsawa ka turoi U Blei, bad kito kiba la ïap ha U Khrist kin sa mihpat nyngkong. Nangta sa ma ngi kiba dang im ïa kiba dang pynsah, yn shim noh lang bad ki ha ki lyoh ban ïakynduh ïa U Trai ha suiñ bneng. Bad kumta ngin sa ïadon ryngkat bad U Trai shi junom. Te to ïa pyntngen markylliang da ki ktien, da kine ki ktien. Ka ktien jong U Trai. Sngewbha ïa ïeng. Alleluia. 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 To sharai bad to duwai barabor ba phin long kiba khlaiñ ban ïaid khlem sir lyngba kine kiei kiei baroh kiban sa jia bad pynïeng ha khmat U Khun u briew. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ma me ko Trai. U Jisu u la ïathuh ïa kane ka parshi ha ki synran jong u. Ïa ka hima bneng yn pynsyriem bad ki 10 ngut ki theisotti, kiba la shim ïa la ki sharak bad kiba la leit shaw ïa u nongleit kurim. San ngut na ki ki la long kiba bieit, bad kiwei pat san ngut kiba stad. Namar haba ki bieit ki la shim ïa la ki sharak, ki khlem shim umpynïang bad ki. Hynrei kiba stad ki la rah umpynïang ha ki jingdiang lem bad la ki sharak. Te haba u nongleit kurim u la slem ban wan, baroh ki la shoh samdia bad ki la ïohthiah. Ynda shiteng synñia la don ka jingpyrta, ha khmih, u nongleit kurim, ale leit tan ïa u. Te baroh kito ki theisotti ki la kit ïa bad ki la pynkhreh ïa la ki sharak. Kiba bieit ki la ong ha kiba stad, ïa ai umpynïang lem se khyndiat, namar ki sharak jong ngi ki la lip. Hynrei kiba stad ki la jubab, lehse ïoh ym dap ïa phi bad ïa ngi. Khie leit sha ki nongdie bad to thied na ka bynta ïa lade. Kumta katba ki dang leit thied, u nongleit kurim u la poi. Bad kito kiba la khreh ki la leit rung lang bad u bad sha ka jingkhawai kyntiew kurim, bad la khang ïa ka jingkhang. Hadien la wan poi sa kiwei pat ki theisotti, ki ong, Ko Trai, ko Trai, to plie lem ïa ngi. Hynrei u la jubab, shisha nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi. To sharai namar kata, naba phim tip ïa ka sngi lymne ka por. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la jan kut ïa ka snem jingmane por lai ïa. Bad ngin sdang biang u snem bathymmai ha ka liturgy jong ngi. Bad katba la jan kut ïa u snem, ïa kane ka ïa jong ka jingmane, ka long kum ka jingkut ïa ka jingim jong ngi. Man ka por haba la jan kut ïa ka ïa jong ka jingmane jong ngi, ka la long ruh ka por ba ngi puson, ngi ruh ngi la jan kut ïa ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw man u snem ha u bnai November, baroh ki jingpule ki long ki jingpule ka kot ka wer ïa ngi shaphang ka jingpynkhreh jong U Trai uba wan. Ngi hap ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan U Trai. Kaba mut, kaei ka jingmut jong kane ka aïom kaba ka Balang ka buh, ka aïom ka long ka por ba ngin puson ruh halor ka jingim jong ngi. Man ka por ngi ong la sdang biang ïa u snem thymmai ha ka jingmane U Blei, ngi hap ban sngewthuh shi snem la kut ha ka jingim jong ngi. Mynta dang sa khyndiat por. Bad kane ka long ka jingpynkhreh kaba ngi dei ban don man ka por haba ngi wan ban mane ïa u. U Trai u pasiaw shi pasiaw ïa ngi, to long ba la khreh. Ngi ïohsngew kine ki lai tylli ki jingpule mynta ka sngi, kawei na ka kitab Jingstad ka kren shaphang ka jingkordor jong ka jingpynkhreh jong ngi. Bad ka jingstad kaba ngi iwei pa iwei ngi dei ban don, ban sngewthuh bad shemphang ïa ka jingmut jong U Blei. Ngi baroh ngi sngewthuh kaba ngi kren shaphang ka jingstad. Namar ïa kaba pyrshah ïa ka jingstad ka long jingbij. Haba ngi puson ïa lade ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban ïohi lehse ngi long kiba bij ne ngi long kiba stad. Wat ma ngi kiba ong ngi long kiba stad, bunsien ngi long kiba bij, kaba poi ïa ka bynta jong ka jingmane U Trai. Ngi don bun jait ki jingbij hapoh jong ngi. Jingbij namar balei? Ngim don jingtip pura halor ka jingmut jong U Blei. Ngim don jingtip pura halor ka jingmaïa jong ka jingpynïaid U Blei ha ka jingim jong ngi. Te na kata ka daw bunsien, wat ïa ki briew ba kheiñ ïa lade ki long kiba stad, ki lah ban long ba bij haba poi ïa ka bynta jong ka jingmane U Blei bad ka jingïadei U Blei. Ngi lah ban ïohi ha ka pyrthei ruh kumne. Lehse ki lah ban long ki briew kiba stad ha ka pyrthei, bad ki don ka ïoh ka kot kaba biang, ki sngew biang ïa lade, bad halor kano kano ka pang jong ka pyrthei ki lah ban ai jingmut. Lehse ki lah ban bishar halor kano kano ka bynta jong ka pyrthei, ka jingim jong ka pyrthei. Hynrei wat kum kine ki briew, kaba poi ïa ka bynta jong ka jingïadei bad U Blei, ki long ba bij. Te ka don jingïapher hangne haba ngi pyrshang ban sngewthuh ïa ka jingstad. Lehse bun ki briew kiba kheiñ stad ïa lade ki long ba bij kaba ïadei bad ka jingmane U Blei. Te na kata ka daw ban sngewthuh ïa ka gospel mynta ka sngi, ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingstad. Ngi don ar jait ki briew ha ka gospel mynta ka sngi. Ar jait ki briew ba ap ïa u nongleit kurim. Kawei ka jait ki long kiba stad, kawei pat ka jait ki long kiba bij, katkum ka ktien U Blei. Balei ki long kiba stad, balei kiwei pat ki long ba bij? Kaei ka pynïapher ïa ki briew na ka jinglong ba stad sha ka jinglong ba bij? Ngi ïohi san ngut ki kynthei, ki theisotti, theisotti. Bad haba ngi ïohsngew ïa ka ktien teisotti, ngim donkam ban buh lypa o ka kren shaphang kynthei. Nga ruh nga la pyrkhat kumta, hynrei mynta u Mynsiem Bakhuid u la ong ym dei kumta. Bunsien teisotti kaba mut ngi pynïadei barabor bad ki kynthei. Bad ka ktien U Blei ka kren kumno? Khlem da kdew ba kine ki teisotti ki long kynthei ne shynrang. Ka ktien U Blei ka kren 10 ngut ki teisotti, bad na pdeng ki 10 ngut, san ngut ki long kiba bieit, san ngut ki long kiba stad. Kaba mut, haba ngi kren san ngut ki teisotti ki lah ban don shynrang ruh ha kane, rangbah ruh lah ban don, khynnah ruh lah ban don. Khlem peit ïa ka gender, kynthei ne shynrang, teisotti. Bunsien ngi sngewthuh kumno teisotti kaba mut kane ka dei ka spah jong ki kynthei, em, shynrang ruh u dei ban long teisotti. Shynrang ruh u dei ban long teisotti. Te ngi barabor ka pyrthei ka hikai teisotti, virgin, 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 kaba mut tang ki kynthei. Em, shynrang ruh ki long virgin. Ki dei ban long ruh teisotti. Bad ngi lah ban pynkhlad ïa kane teisotti, tei ngi buh shiliang, nangta ngi peit tang sotti, jinglong sotti. Jinglong sotti. Jinglong sotti ka long ka spah jong man pa iwei pa iwei. Man pa iwei pa iwei ngi dei ban long sotti ha kaban mane ïa U Trai. Ha ka jingmane jong ngi ngi leh ban long sotti. Nangta ngi hap ban peit biang ïa kine ki jinglong jong ki. San ngut ki long babieit, san ngut ki long bastad. Te kumno ngin batai ïa ka jingstad? Mano ba don ka bor ban batai ïa ka jingstad? Mano ba don ka bor ban batai ïa ka jingbieit? Lada ki briew ki khot ïa phi babieit, hato phin kylla long babieit? Lehse don ki khynnah ba shong hangne, ne ki samla ba shong hangne, ki nonghikai ki shait khot ïa phi babieit. Ki khot ïa phi babieit namar ïa kaba ki pa leh ïa phi phim shym la leh, ne ïa kiba ki pa leh i kyrkot ïa phi phim shym la kyrkot, ne ïa kaba phi dei ban thoh ha ki exam phim shym la thoh, te phim shym la poi sha ka pass mark. Te ki kheiñ ïa phi babieit. Lehse ki kmie ki kpa ki khot ïa ki khun ruh babieit teng teng. Namar ki kmie ki kpa ki la buh ïa kata ka kyndon ba phi dei ban pyndep ïa kane, ne phi dei ban leh ïa kane da kaba sngewthuh. Lada khlem leh ïa kata kaba ki kmie ki kpa ki kmie lynti ba phin leh, kin ong ïa phi phi long babieit. Bad kiwei pat ki khynnah lehse ki duna kli, hynrei ki don ka bor sngewthuh khyndiat ba ki leh ïa ki kam baroh, hynrei kim ju kyrkot bha, kim ju pass bha. Ha ki exam lehse ki ïoh zero, hynrei ha ïing jong ki pat ki long kiba bastad ban leh bun ki kam. Te ki kmie ki kpa kin ong kine ki khun ki long bastad. Hynrei ki khun kiba ïoh nyngkong ha ka klas, ha ïing pat kim lah ban leh, kim don ki akor ka burom, kim nang ban ïarap ïa ki kmie ki kpa, kim nang ban burom ïa ki kmie ki kpa, bad ïa ki kam kiba ki leh barabor ka kylla bieit. Bad ngi ong phi la bieit ne em? Te ngi bishar ïa ki briew kumba ngi ïohi habar, katba ngi ïohi habar. Lehse ïa ki bastad pyrthei ki lah ban long kiba bieit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, mano ba don ka bor ban bishar ïa uwei u briew ne kawei ka briew bastad ne babieit? Hato ngi don ka bor? Bunsien ngi lah ban ong ngim don ka bor. Ngim don ka bor ban bishar ïano bad ong hana uta u briew u long babieit ne kata ka briew ka long bastad. Hynrei mano ba don kane ka bor ban bishar ïa ngi? Kane ka bor ka don tang ha U Blei. Tang U Blei u lah ban bishar ïa ngi bastad ne babieit. Kumba nga ong, ka jingpule kan ym pynlong ïa ngi bastad. Lada ka jingpule ka pynlong ïa ngi bastad, ngin jin da la ïohi bun ki bastad U Blei ha ka balang. Hynrei ngi ïohi bun kiba shakri shitrhem ïa U Blei, ïa ka balang, ki long kita kiba nongkyndong. Map ïa nga ban ong kumne, bun kiba shong nongkyndong, ki bym pat leit skul, ki long kiba kham shitrhem ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Ïa ki ngin khot kumno? Hato ngi lah ban khot ïa ki ba stad? Hato ngi lah ban khot ïa ki ki tei suti ba stad? Lehse lada ngi peit bun kiba riewspah, bun kiba stad, bun kiba shong ha ki kyrdan kiba kham heh, ki long kiba klet ïa U Blei, kim ju leit mass, kim ju leit sakramen, bad lada ngi peit ïa ki ïing ka sem jong ki ka long kynrung kynrang. Hato ngin khot ïa ki ba stad U Blei? Ngim lah ban khot ïa ki ba stad U Blei. Lehse ngi hap ban khot ïa ki ba bieit. Kaba mut, U Jisu u pyndonkam aïu ban thew ïa ki briew ba stad ne ba bieit? Lada U Jisu u peit ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi, peit ïa ngi iwei pa iwei ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi, un kheiñ kumno, un thew kumno ïa ngi? Katno ngut kiba shong hangne, phi lah ban ong, lada U Jisu u peit ïa nga, un khot ïa nga ba bieit ne ba stad? Kumno U Jisu un khot ïa phi lada u peit ïa phi mynta? Katno ngut na pdeng jong phi phi long ba stad? Katno ngut na pdeng jong phi phi sngew ba nga long ba bieit shisha? Haba nga sngewthuh nga long ba bieit shisha, ngan leh kumno? Ngan babe. Ngan babe hapoh ka mynsiem jong ngi. Ngan babe. Balei? Ngam pat kynjoh ïa kata ka kyrdan ba stad kaba U Blei u la buh, khnang ba un dup lah ban kheiñ ïa nga uba stad. Ïaroh ïa U Trai. Lehse phi dang sam thiah mo. Ka la ïoh thiah por miet, te phi la buh por, ynda nga la wan sha ïing mane ngan sa thiah noh. Don bun kiba kheiñ kumne. Por baroh shi miet phin peit movie, phin peit film, nangta phi ong kam leh leh, dang don por sha ïing mane ba ngan dup ïoh thiah. Mynta ka sngi, ha ka gospel ruh, ka kren shaphang kiba ïoh thiah. Lehse phi la sngewthuh bha ïa ka jingmut jong kane ka gospel, lada phi ïoh thiah phin ïakynduh u nongleit kurim. Mo. Namar u nongleit kurim un sa wan kyrsiew ïa phi ban ong, u nongleit kurim u ap ïa phi kyndit kynsan, phin sa lap ïa u. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi ngi long ba bieit bunsien. Ngim dei ba stad. Balei U Jisu u la ong, kine ki kynthei ki long ba stad, kine ki kynthei ki long ba bieit, kine ki rangbah ki long ba stad, kine ki rangbah ki long ba bieit, kine ki samla ki long ba stad, kine ki samla ki long ba bieit? Kaei kaba phi dei ban ïohi hangne? Ban sngewthuh ïa kane, phi dei ban sngewthuh ïa ka jinglong jong ki Jiw, dustur jong ki Jiw. Namar ha ki por ba ki im, kim don kali kumba don ma ngi, ki hap ban ïaid halor ki khada. Wat ïa ka Maria Theisotti ruh ka la shong halor u khada. U Jisu u la shong halor u khada. Ban pdiang burom ïa U Jisu ha Jerusalem, U Jisu u la jied ïa u khun khada. Kaba mut u khada u suki ban ïaid, um ju ïaid kumba ïaid kulai. Te ka shim bor ba un ïaid lynti. Bad kumjuh ruh ngi lah ban tip, bun ki briew ha ka por jong U Jisu ki la pyndonkam khada ban leit jingleit. Te kaba mut ban cover 100 ne 200 ne 300 kilometer, u khada u shim bor. Te lada phi shong halor u khada, ka long thik kumba ïaid kjat. Te mynta baroh ki briew, baroh ki Jiw ki tip ba lada don mano mano wan jngoh ïa ki, kin shim por, lada ki sdang mynstep pyrngap, haba poi sha ka thong lada ki hap ban cover 100 kilometer ne 200 kilometer ne 300 kilometer, ka shim por namar nalor ba ka jaka Palestine baroh katai ki long ki jaka shit, bun ki jaka ki long ki jaka bym don um, ka long ka jaka ba tyrkhong, bad ka long ka jaka shyiap. Te ki shim por ban wan. Te kine ki briew ki don jingtip lypa, ki don jingtip lypa. Te kita ki nongwan jngoh ne u nongleit kurim, haba wan poi sha ïing jong ngi, kiba ngi ap, kan shim por, lehse kim pat thikna katno baje namar ym don phone. Ei, phi la poi shano? Mynta ngi lah ban phone, shim phone, mobile phone, phi ong, hangno phi la don, katno minit phin sa shim ban poi, phi lah ban long khreh. Ha kata ka por ym don telephone. Bad ïoh jia kiba wan ban ai khubor ruh ki ap ban shong kada ban wan ai khubor. Kata ka mut ym don chance ban tip katno baje kin sa wan poi sha ïing jong kiba la khreh ban pdiang ïa ki. Kaba mut ki dei ban long kaba la khreh baroh 24 kynta. Lehse kita ki briew ki lah ban poi mynstep, ki lah ban poi shiteng sngi, lehse bun sien ka long por miet. Namar por miet ka suk ban ïaid, namar lait na ka jingshit jong ka sngi. Te ki lah ban mutdur kine ki briew kin poi shiteng synñia. Namar ki ri tngen ruh ha lynti syngkien. Te mynta kine ki 10 ngut ki tei sotti kaba ngi ong ki la don jingtip lypa. Ki don jingtip lypa. Ym don mano mano ba ong ïa ki tang ha kata ka step ki la wan, oh, mynta ka sngi kein kita ki briew kin wan. Em, ki la don ka jingtip, lehse shi bnai ne ar bnai ne lai bnai shuwa. Ne baroh shi snem, namar naduh ka por thek ktien ka la poi ïa ka khubor, u nongleit kurim un sa wan kata ka sngi, ki la pynbeit lypa. Te kine ki briew ki dei ban pynkhreh lypa, ki dei ban pynkhreh lypa, ki dei ban tip ïa ka por. Te la ai shi snem tam ban pynkhreh. Kata ruh kaei kaba la jia ha kine ki san ngut, kim shym la pynkhreh. Ki long thik kum ki khun jong ngi. Ki long thik kum ki rangbah jong ngi. Ki long thik kum ki longkmie jong ngi. Balei? Wat haba ngi tip ruh ba ngi dei ban long ba la khreh, ngi leit ban siat sim, ngi leit ban kwai doka, ngi leit shongkai bad ki ïing briew. Bun sien ngi pynlut kai ïa ka por. Bad ngi ong kumno, ngan sa peit pat. Ngin sa peit pat. Kine ki san ngut ki tei sotti kiba bieit ki long kiba pynlut ïa ka por ha ki kam kai. Ki leh bun ki kam laipur rukom. Ki la leit kylleng kylleng. Ki long ki khun, kum ki khun, mynta ki khun jong ngi baroh ki khluit khlieh mynta la jan exam. Sngewthuh ne em, la jan exam. Por miet por sngi ki khreh kot. Namar haba don ka por kaba kham khluit ki ong, sa nang jngai ïa ki exam. Sngewthuh ne em, sa nang jngai exam. Kham lei lei ngan sa pule pat. Mynta ki kham khluit ka khlieh. Sngewthuh, mynta ki khuslai, ki ong haba ki pule ruh khlem rung ei ei shuh, ki khuslai. Kane ka dei ka jinglong jong ngi ruh. Tei sotti ba bieit kaba mut baroh ki jait briew ba bud teng ïa ki kam. Ba bud teng ïa ki kam. Lada long kumta, katno ngut na pdeng jong phi ki long ba bieit? Katno ngut na pdeng jong ngi ngi long ba bieit? La jan long baroh, dei ne em dei? La jan long baroh ngi long ki tei sotti ba bieit. Namar ngi khlaiñ ban bud teng. Ngim ju pynkhreh ha ka por ba biang. Ngi tip wat haba kyrkhu ïing ruh ha kata ka sngi ngi sar ïing. Na ka bynta shi snem ngi sar ïing, ha ka sngi Father ba wan kyrkhu ïing. Baroh shi snem ngin sa buh kumne, dei ne em dei? Nangta ngi trei jubor ban pyndep kumno re kumno. Namar ngi kwah ban tip lypa sngi aïu kyrkhu ïing. Ne ngi baroh ngi khlaiñ bha ban bud teng. Kaba mut ngi ïasyriem bad no, ngi ïasyriem bad kine ki tei sotti ba bieit. Bad nangta, lada ngi peit bniah shuh shuh, kaei ka context jong kane ka jingwan jong u nongleit kurim. U Jisu u ong kumno, u Jisu u kren shaphang kaei, nongleit kurim u wan, shuwa ïa kane ka chapter, kane ka lynnong 24 baroh kawei u Jisu u kren aïu. Lynnong 24 ka kren shaphang ka jingwan jong U Trai. Hangta, shuwa kane ka passage, immediate passage, ka kren shaphang Noah. Shaphang Noah, uba la pynkhreh ïa ka lieng. Bad u kren bun kiei kiei baroh shaphang ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingwan jong u Khun U Blei, u Khun u briew. Ka la jan poi ïa ka por. Hadien kane u Jisu u kren shisyndon shaphang kine ki 10 ngut ki theisotti. Kaba mut, nongleit kurim, shiteng synñia, kiba ïohthiah, kiba bieit, kiba stad. Bad nangta u Jisu u kren, ka hima U Blei ka ïasyriem. Ka hima U Blei ka ïasyriem, syriem kumno, syriem bad ki briew ba pynkhreh. Na kata ka daw, lada phi peit u Jisu u ong kumne, ka hima bneng yn pynsyriem bad ki 10 ngut ki theisotti. Te baroh kane ka jinghikai jong u Jisu ka kdew aïu, ka kdew shaphang ka bneng. Ym dei ka jingim ha kane ka pyrthei. Ka jingim ha kane ka pyrthei ngi dei ban pyndonkam ba khnang ba ngin ym long kiba bieit. Kane ka dei ka jingmut. Mynta, kiei ki kam ba bieit jong ngi, kiei ki kam ba stad jong ngi. Haduh katno ngi long ba stad? Halor kano ka phang ngi long kiba stad? Halor kano ka bynta jong ka jingim jong ngi, phi lah ban ong, nga lah ban ong, nga long ba stad, phi long ba stad. Haduh katno phi long ba stad ha kane ka jingpynkhreh jong phi ban pynsyriem ïa phi bad ka hima bneng? Ne phi long kiba bieit? Kaei ki kam ba bieit jong ngi? Ki kam ba bieit jong ngi ka long ngi pan kylliang. Pan kylliang. Bun na pdeng jong ngi, ngi ap ban leh aïu? Pan kylliang. U Jisu u ong hangne, u Jisu u ong hangne, ngim dei ban long kiba pan kylliang. Kiba pan kylliang kin ym ïoh jaka ha bneng. Kaei kaba ngim lah ban pan kylliang? Umpynïap. Ngi lah ban don sharak. Ngi lah ban don ki sharak bad ngi. Hynrei ngim pat biang umpynïap. Man la pa iwei pa iwei ngi don ki sharak ba dei ban meh baroh 24 khynda. Ngi dei ban don ka sharak ba meh. Ngi dei ban don ka sharak ba lah ban pynmeh. Ar jait ki jinglong. Ka sharak ba lah ban pynmeh, sharak ba pynmeh. Ngi dei ban don ha ka jingim jong ngi. Lada ngim don ki sharak ba pynmeh, lada ngim don ka sharak ba lah ban pynmeh, ngi don ka jingma ha ka jingim jong ngi. Mynta kine san ngut ki theisotti ki don ki sharak ba lah ban pynmeh, ki don ki sharak ba pynmeh. Namar ba lah ban pynmeh, namar ki don ki umpynïang ha ka jingdiang jong ki. Hynrei san ngut ki theisotti ba bieit ki don ki sharak ba la meh, hynrei mynta ki don ki sharak bym lah ban pynmeh. Bym lah ban pynmeh. Namar ym don jingshai shuh, bad ym don umpynïang shuh ha ka sharak jong ki. Kane ka long ka jinglong. Kane ka long ka jinglong jong bun ngut ki briew. Mynta, haba ngi sngewthuh ngim don umpynïang, ne ngim don ka sharak, ngim don ka sharak, kaba mut ngi hap ban wad. Bad u Jisu u ong kumno? Wat lada ngi pan kylliang, un ym pdiang. Wat lada ngi tied, un ym pdiang. Lada ngi tied ïa ka umpynïang, un ym pdiang. Lada ngi pan kylliang ruh, un ym pdiang. Lehse don bun ki briew ki pyrkhat, nga long riewspah, nga long riewspah, nga lah ban tied. Kane ka la jia ha ka por Middle Ages, ha ka jingim jong ka balang. Don bun ki riewspah kiba sniew jinglong, kiba la im ha ka pop, ki la sdang ban tied jingaiei namar ki long ba riewspah bha. Bad ka la don ka jingïakulmar halor kata ka jinglong. Ki la pyrshang ban tied jingaiei na ka balang namar ki long ba riewspah. Mynta u Jisu u ong kumno? Lada phi mut ban pynmuh ap shi ap, da kaba pyrkhat nga don pisa ha ka pla, katto katwai ngan tied. Lehse pyntied aïu, ngin da ban tied aïu, ngi lah ban pyntied. Ynda la ïap, phi lah ban shna ïa ki mot, ïa ki nongpop ruh lah ban shna ïa u mot ba heh hangto ha lun jingtep. Ba itynnad, phi lah ban tied da ki maw itynnad. Phi lah, lada phi kam riewspah, phi lah ban shna ïa ki mot da ki marble. Phi pyrkhat nga biang ka pisa, phi lah ban tep bun ki pisa ha ki lung jingtep. Bad phin ong nga buh sa kynmaw ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Jisu ong, kum kine ki business ym don haba ïadei bad ka bneng. Phim lah ban pyntied ïa ka bneng. Peit hangne, kine ki tei suti, ki la leh kumno? Haba ki sngewthuh ïa ki sharak jong ki khlem meh shuh. Khlem meh shuh, ki la phai nyngkong shano? Sha ki tei suti ba stad ba don ki umphniang, ong, ai lem khyndiat, ai lem khyndiat, te kloi khyndiat. Namar peit kine ki sharak jong ngi khlem meh shuh. Te kito ki tei suti ki ong, em, em, em. Kata ka business ym don bad ngi. Phin ym dei ban wan ban ïalong paralok bad ngi ha kane ka dur. Ngi long paralok, hynrei ban ai kylliang ïa ka umphniang kaba ma ngi hi ngi ba la trei shitom ngin ym ai. Umphniang hangne ka long ka jingai ei, umphniang ka long ka jingkhuid kaba ngi dei ban trei shitom marwei marwei. Lada u pa u trei shitom marwei marwei, ki khun kim lah ban ong, i pa, ai khyndiat jingkhuid jong phi ha nga, ma ruh ngan poi sha bneng. Em, em, em. Ki khun ki dei ban trei shitom. Ïa kaba u pa u don, ka dei jong u pa. Lada ka kmie ka long bariewblei, u pa um lah ong, namar ba phi long bariewblei, ai kylliang khyndiat ka jingkhuid jong phi. Em, em. Kata ka dei ka spah jong ka kmie marwei. Sngewthuh ne em, kata ka dei ka spah jong ka kmie marwei, ïa kata ka umphniang bad ka sharak. Te phim lah ban shim kylliang na mano mano kaba ïadei bad ka jinglong dkhot ha bneng. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh shai kdar, ngam lah ban pan kylliang jingai ei. Nga hap ban trei hi marwei shimet. Nga hap ban trei. Lehse ka balang ka long ba riewspah, ka don lut ka umphniang, ka don lut ka spah, hynrei phin ym lah ban pan kylliang, nga dei ban trei shitom. Trei shitom ban ïoh ka jingai ei. Mynta, pan kylliang ym don lad. Nangta ban leit tied pat ym don lad. Tied. Kine ki la ong kumno? Kita kiwei pat ki tei suti ong, ngin ym pan kylliang, ngin ym ai kylliang, lada ngi ai, kan sa lut noh jong ngi ruh. Ki leit tied noh na dukan. Ki la leit tied na dukan. Ynda ki la wan phai da kaba tied umphniang, U Blei u ong kumno? Phi wanrah aïu? Phi wan da ka sharak, bad phi wan da ka sharak ba don umphniang ba la tied, ngam ithuh ïa phi. U Jisu u ong kumno? Um ithuh ïa phi. Kaba mut, kano kano ka kam kaba, kano kano ka kam jingai ei, kaba ngi pyrkhat ngi lah ban ïoh tied, ngim lah ban ïoh. Lada ngi tied ïa kata ka jingai ei, U Jisu u ong kumno, ngam ithuh ïa phi. Namar kane ka kyntien ithuh ïa phi, ngam ithuh ïa phi, ka long ka kyntien kaba kongsan, kaba ïadei bad ka jingpdiang ïa ngi sha bneng. U Jisu u la ong bun sien kane ka kyntien lada phi kynmaw. Ha ka Gospel jong u Matthew hi, kaba 7, 23 ruh, ka la kren shaphang kane ka kyntien. Phi ki riew arsap, phi ki riew sniew, phi ki nongkam leh sniew, khie noh na khmat jong nga, namar ngam ithuh ïa phi. Kita ki briew ki la wan ong, hooid ngi la leh bun ki kam. Ngi la leh, ngi la im ha ka jingim ba riewblei. Ngi la pyrshang ban pynphriang ïa ka gospel. Ngi la leh bun ki kam ba la. Hynrei U Jisu u ong kumno? Phi ki jingleh sniew, phi ki nongkam sniew, phi ki riew arsap, khie noh na nga, namar ngam ithuh ïa phi. I don't know you. I don't know you. Kane ka long kaba shai kdar. Lada phi wan tied umphniang ruh, U Jisu u ong ngam tip. Kaba mut ngi hap ban leh kumno ban long ba stad? Ngi hap ban trei hi marwei shimet shimet. Um pynïang hangne ka long jingai ei, um pynïang hangne ka long jingkhuid, um pynïang hangne ka long ka hok ka sot, um pynïang hangne ka long ka jingïeit U Blei, um pynïang hangne ka long ka jingngeit. Lada ngim don ïa kane ka jinglong kaba ngi la ïoh na ka jingtrei shitom jong ngi, da ka jingshaniah jong ngi, da ka jingngeit jong ngi, ngin ym lah ban ïoh nawei. Ngin ym lah ban ïoh nawei. Ngam lah ban ïoh nawei pat, ngam lah ban tih na ki dukan. Bad lada ngi don ïa kum kine ar jait kynmaw, mynta kumne hi pynbeit jingim jong phi. Lada phi long kiba tied, lada phi long kiba shaniah ïa kiwei, to pynbeit jingim jong phi, trei shitom shimet. To long kiba ïeng ha la ki jong ki kjat, ban ong nga la trei shitom, bad nga la roi ha ka jingngeit, bad nga la sngewthuh, nga la sdang ban roi ha ka jingstad U Blei, nga don ka jingkhuid, bad nga lah ban ong nga don ka sharak ba me barabor, ba nga don ruh ïa ka umpynïang ha ka jingdiang. Lada ym don, phi long ba bieit. Namar ka por ka la jan kut. Ka por ka la jan kut, kan sa poi ïa ka por kynbit kynsan, kumba ong U Jisu, ba ngim tip ïa ka por aïu kaba U Trai un sa wan. Na kata ka daw, ngi ki Khristan, ngi hap ban long ba la khreh barabor. Hynrei ka jingsngewsih ha kane ka por ba mynta, bun ki khynnah ki long ba bieit, bun ki longkpa ruh ki long ba bieit, bun ki longkmie ruh ki long ba bieit, bun ki briew ki long ba bieit halor ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Lada ngi im kumne, ko hynmen ko para, bishar ma phi. Bishar ma phi. Haduh katno nga dei ban trei shitom ban long ba stad ha khmat U Blei? Ïa kaba nga don, haduh katno nga don umpynïang ha ka jingdiang jong nga? Haduh katno nga la sdang ban ri kyndong ïa ka jingngeit ha ka jingim jong nga? Bad ïa ka jinglong stad jong ngi, ngi lah ban sngewthuh haba ngi ïakynduh jingeh ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïakynduh kano kano ka jait jingeh, hangta U Trai un sa pynshai phi long ba bieit ne ba stad. Haba wan ka jingpynshoi ha ka jingim jong phi, ki lah ban sngewthuh phi long ba bieit ne ba stad. Bun na pdeng jong ngi, ha khmat ka jingpynshoi ngi kyllon. Haba don kano kano ka jingpynshoi, lada dei ki samla ne longkmie ne longkpa, ngi kyllon, namar ba ngim pat don umpynïang, ngim pat don jingkhuid, ngim pat don jingngeit, bad ngi kyllon. Bad ngi tip ruh bun ki briew ki kyllon, namar ba kim pat pyntreikam ïa ka sap ka phong jong U Jisu, ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew ki wan duwai. Mynne mynstep ruh uwei u briew u la wan duwai. Hynrei ki ong hana u shong ksuid, hynrei u la die buaid. Haba die buaid, kin long kum u ksuid. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Kane ka dei ka jinglong jong ngi. Namar bala ngi long ba bieit. Ngi long ba bieit. U Jisu u khot, u wer ïa ngi. Lada ngi sah ba bieit, no entry into heaven. Yn sa khang ïa ka jingkhang, bad U Jisu u ong, ngam ithuh ïa phi. Lehse phi ong nga trei shitom. Lehse phi long rangbah balang, phi long nongïalam balang. Hynrei Jisu un peit ïa ki umpynïang ba shisha ba don hapoh jong phi. Umpynïang ba shisha ka mih na ka jingïeit U Blei. Kane ka long ka jingpynkhreh kaba ïar. Ym dei shi sngi ar sngi. Na kata ka daw kitei ki suti ba stad ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu. Naduh ka por ka tip haduh ka por ba wan ki la don hapdeng ka jingpynkhreh. Ki jingpynkhreh. Bun na pdeng jong ngi kumba nga la ong buteng. Lada ngi buteng, ngi long ba bieit. Lada ngi long ba pynkhreh man ka sngi, ngi long kiba stad. Lada ngi don ka jingïeit U Blei, ngi long kiba stad. Lada ngi roi ha ka jingkhuid U Blei, ngi long kiba stad. To ngin nang sangeh shipor mynta ha kaba sngewthuh ïa kane ka ktien U Blei. Haduh katno ngi long kiba stad? Haduh katno ngi long ba bieit? Ngi ong hana nga long Khristan na ka bynta bun bun snem, kam myntoi lada phim don umpynïang. Lehse phi ong nga la im 50 snem, 60 snem Khristan. Lada ym don umpynïang ha ka jingdiang jong phi, phi long ba bieit. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi da kane ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang. Tang kiba stad ki lah ban ïoh rung bad me, u nongleit kurim. Haduh mynta ha ka jingim jong ngi, ngim pat long ba stad ko Trai. Ngim pat khreh ban im ïa kata ka jingim kaba khuid. Ngim don kino kino ki dak ba ïasyriem bad me. Pynban ngi ïasyriem bun ki bynta sha ka pyrthei, sha ki kam jong ka pyrthei. Pyllait lut ïa ngi Jisu na kane ka jingthan jong kane ka pyrthei, ban dup laitluid, ban im ïa ka jingim kaba khuid, kaba stad ha khmat jong me. Pynshlei ïa ngi Jisu, pynkyntang ïa ngi Jisu da ka bor jong me, ba ngin long ki Khristan ba pynkhreh barabor, ba ap ïa ka jingwan jong me, u nongleit kurim, ha ka shiteng shynñiaw ne ka miet kaba dum, ba ngin dup lap ïa me, ba ngin dup ïarung bad me ha ka kamra jingkhawai ka long ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Sngewbha ïa ïeng. Ka nambar 361, 361. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba ïalam ïa la ki khun sha ka jingstad ba shisha. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin dup sharai bad leh smat, bad khlem leh sting ha ka jingsumar ïa la ka kynhun langbrot, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba haba U Trai un wan sha ka jingleh niam jong ngi ha ka sngi U Trai, un dup lap ba ka jingshai jong U Mynsiem Bakhuid ka meh phyrnai hapoh jong ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba yn dup ïalam ïa ngi da ka jingngeit ha kaei kaei kaba ngi leh, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba im ha ka pop bakhraw, ba haba kyndit na kaba ïohthiah kin dup pynkloi ban leit wad bak bak ïa la ka umphniang jong ka jingim Khristan babha, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup sngewthuh ba ïa ka jingstad ba shisha yn shem tang haba shakri ïa U Blei, bad ba kiei kiei baroh shabar kane ka long tang ka jingbieit suda, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, to pynrem ïa ngi da ka jingstad ba shisha shilynter, bad da ka jingïalam jong ka jingngeit katba dang im, yn dup pynrung ïa ngi ha ka jingïap sha ka jingkhawai shongkurim ha bneng. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Ka nombar 364. 364. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi balang bakhuid jong u baroh kawei. Te peit bun ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingtyrwa kñia kiba ngi la tyrwa hangne, khnang ba ïa kaba ngi pynmynta ha ka jingmaïa ïa ka jingshah shitom jong u Khun jong me, ngin lah ban pdiang ïa ka da ka jingriewblei naduh dohnud, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkah ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi, da ka jingmihpat jong u na ki baïap. U la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. 395. Bakhuid, U bakhuid, U Trai U Blei ki paid, ym pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Trai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ym pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, Trai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Pyndait ka kti jong phi, duwai ba phin nang ïoh jingstad na U Blei man ka khyllipmat, ba phin lap ïa ka umpynïang man ka khyllipmat ha ka jingim jong phi, ba phin trei shitom na ka bynta kane ka jingstad U Blei, ban long kiba ïasyriem bad ka hima U Blei, ban long kiba ïoh rung ha ka hima U Blei, ba ngin long ki sotti kiba ïeit shitrhem ïa U Jisu. Duwai naduh ka dohnud bad bret tylli ïa lade sha U Jisu da kita ki jingbieit jong phi baroh haduh mynta. Kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynstad shuh shuh ïa phi ba phin kamai ïa ka hok kaba man ka khyllipmat jong ka jingim jong phi. Duwai na ka bynta ki khun jong ngi ba kin dup don ka jingstad ka jong U Blei, ba kin ym long shuh kiba bieit. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, bad ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me, namar lyngba U Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad mem ju sangeh ban lung ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ka kñia ka kriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ba yn pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi, ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi leh na kane ka kuri. Ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, bad ruh katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia uba da ka jingïap jong u me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi, ïa kiba yn sah da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiba yn pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpateng lem bad kiba la jied jong me, kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid u kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid, bad ki martyr bakhraw burom, u Francis de Assisi bakhuid, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka balang pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, bad u paid baroh ïa uba me la pynlong u jong me. To sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Pa ba ïeit sbun, ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ïa ki hynmen ki para jong ngi, shynrang bad kynthei kiba la khlad noh. Bad ïa kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim. To pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me, hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïahun lang da ka burom jong me, da U Khrist U Trai jong ngi, da uba me theh ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, na ka bynta ka jingdonkam jong ka mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba stad, ba ngin ïehnoh ïa ka jinglong babieit jong ngi, bad ngin dup long kiba la khreh barabor ban ïakynduh ïa U Nongleit Kurim jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingthmu jong ki ïing ka sem jong ngi, na ka bynta ki khun jong ngi kiba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba la khlad. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi la ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. U Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei, U Nongleit Kurim jong ngi, uba khot uba wer ïa ngi sha ka jingkhawai bneng. Sa kito kiba la khot sha kane ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. Shim ka nambar 200. Ka nambar 200. Lada ngi bam ïa U Trai, bad ngi dei maya. U Trai u ong ïa ngi, sngap kane ka hukum sha u kpa lyngba jong nga. Jingduwai ka jingïeit, ïa ka met bad ka snam, leh bad ko kynmaw ïa nga. Ka hukum ong U Trai, kyrpang ïa phi nga ai, ïeit kumba nga ïeit ïa phi. Da kane keiñ ka dak, ngin sa tip ba phi long ki nongbud ba ïeit jong nga. Jingkawei ka jingïeit, sha satlak pyrthei, long ka dak kaba shai dar. Tang shi kyntien, ka mynsiem kan sa khuid na ka pop na ka sang, ba men rung da ka jingmen. Ïa U Trai nga leit biang da jingkmen bad jingïeit, un wan sah ha ïing jong nga. Da jingim ba thymmai ngan sa im man ka por haduh ba ngan poi sha bneng. Lada ngi bam ïa U Trai, bad ngi die ïa U Trai, kum U Trai baroh ngin long. Bad ngin im kum ma u, bad ngin ïeit kum ma u, jingshisha kaba maya. U Trai u ong ïa ngi, sngap kane ka hukum sha u kpa lyngba jong nga. Jingkawei ka jingïeit, biang ka met bad ka snam, leh bad to kynmaw ïa nga. Ka hukum ong U Trai, kyrpang ïa phi nga ai, ïeit kumba nga ïeit ïa phi. Da kane keiñ ka dak, kin sa tip ba phi long ki nongbud ba ïeit jong nga. Jingkawei ka jingim, sha satlak. Trai ngam long uba bit ba men wan rung sha nga, Hynrei ong tang shi kyntien, ka mynsiem kan sa khuid na ka pop, na ka sang, ba men rung da ka jingngeit. Ka sla 165. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko Met U Khrist, to pynim ïa nga. Ko Snam U Khrist, to pyndep ïa nga. Ko Umnongkrung U Khrist, to sait ïa nga. Ko Jingshah Lehbeiñ U Khrist, to pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ka jingmong jong me to ai ngan rieh. Wat shah ïa nga ban khlad noh na me. Na u nongshun bymman to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me. Bad ryngkat bad ka ri khuid jong me, ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. Ha khmih, ko Jisu babha bathiang tam, nga dem khrup ha khmat jong me, da ka jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga. Nga duwai kyrpad ïa me ba men shon ha ka dohnud jong nga ïa ka jingsngew ba im jong ka jingngeit, ka jingkyrmen bad jingïeit, ryngkat bad ka jingkhuslai ba shisha na ka bynta la ki pop. Bad ka mon ba skhem ban leh bha noh katba hapoh lade hi, da ka jingïeit ba jylliew, ka jingkhuslai mynsiem, nga ïai puson ïa kita ki san tylli ki jingmong kordor tam, da kaba kynmaw ïa kito ki ktien kiba u Dabid u nongïathuhlypa la slem ba u la kren shaphang jong me. Ko Jisu babha, ki la sam ïa ki kti kjat jong nga, ki la ñiew ïa ki shyieng jong nga baroh. Ka sla 101. Ko Jisu, to peit ka jingsngew ïeit la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka shitrhem kaba khuid na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop. Wat shah ba ki kti ba la pynsleh jong ki kin bit tngit, ba ki ktah man ka sngi ïa ka met khlem thohbria jong me. Wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, ba ki saw kyrang da ka snam kordor tam jong me. To ri khuid ïa u dohnud jong ki ban ym bit pyrthei, namar ki don ïa ki dak pynjah khlem. Nga long noh phyrnai jong me. To kyrkhu jingtrei jong ki ba kin seisoh kyrhai, bad ai ba kito kiba shakri ha kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen, jingtngen ha bneng. Amen. Ka jingduwai na ka bynta ka jingïakynduh lang jong ki khun samla bad ki rangbah ha kane ka parish ka jong ngi. Ngi wan ban kyrpad rit ha khmat jong me, ko Blei ba don bor baroh. Katba ngi dang pynkhreh ka jingïakynduh lang jong ki khun samla bad ki rangbah Katholik jong ka Nongstoiñ Diocese ha u snem 2024 hapoh ka Mother of Compassion Parish Mawkhlam. Ngi aiti ha me ïa baroh ki khun samla bad ïa baroh ki rangbah jong parish jong ngi, ba kin ïoh mad ïa ka jingïeit jingisynei jong me lyngba kane ka jingïakynduh lang. Ngi aiti ruh ha me ïa baroh ki jingpynkhreh kiba ngi donkam. Ngi kyrpad ïa me ban theh sei ïa ka jingkyrkhu ba kine ki jingpynkhreh jong ngi ki long kiba jop bad kiba seisoh. Ngi kyrpad ïa ka Maria bakhuid, Joseph bakhuid bad Francis de Sales bakhuid ban ïasaid ïa ka bynta ki jingdonkam jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, mynta barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Kap ïa la ki khmat jong phi. Shuwa ban pan ïa ka jingkyrkhu, duwai ba phin dup ïoh ïa ka jingaiei na kane ka Ïukharist bakhuid. Katba phi leit phai sha la ka jong ka ïing ka sem, pynkylla long kiba kham stad. Bad ka jingstad U Blei kan nang ngam jylliew ha ka dohnud ka mynsiem jong phi. Lyngba ka jingaiei kaba phi la ïoh pdiang na kane ka Ïukharist bakhuid. Kyrpad ïa U Jisu ban pynjanai ïa ka jingim jong phi. Kyrpad ïa U Jisu ban pynkhoi pynkhiah ïa ka jingpang ïa ka jingshitom jong phi. Thrang naduh ka dohnud ban dup ïoh laitluid na ka jingmlien basniew jong phi, na ki pop jong phi, na ka jingjaituh jong phi. Kyrpad ïa ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong phi. Ba U Jisu un ithuh ïa phi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Katba phi mih na kane ka ïing mane, katba phi leit sha ïing jong phi, U Jisu un nang ithuh shuh shuh ïa phi. Lada jia ei ei ha ka jingim jong phi, un nang kynmaw ïa phi. Ba un kheiñ ïa phi ki sotti bastad, ym dei shuh ki sotti kiba bieit. Pan bor. Kaba la bsah ïa ngi da kane ka jingai kaba kyntang, ngi ainguh ïa me ko Trai, katba ngi kyrpad artat ïa ka jingisynei jong me, ba da ka jingteh seh u Mynsiem jong me, ka jingaiei jong ka jingkhuid jingmut kan ïaisah ha kito ha kiba ka bor jong ka bneng ka la rung. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To ka khmat jong u kan tyngshaiñ ha phi bad un pyni ha phi ïa ka jingisynei jong u. Amen. To un peit ïeit ïa phi bad un ai ha phi ïa ka jingsuk jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Sngewbha ngin ïa shong.